Ta da ki spah ngut ki bru dang shong kane ha parking Umkiang. Dang ïa ap ki strike. Ngin ym weng shuh. Tad haduh ban da, haduh Tongseng, haduh Malidor. Mynjur. Ïa u kwah to man ïa une u surok hi ka dang buh dep ki u repair un naduh Tongseng ka Wadi Klam haduh ha Jingkieng Malidor. Mut da lei lei im ïa u weng ïa kane ka pakhang surok ïa ngi. I la wan kat u wan leh ngan liang nga sñiaw u ïa u pdiang lada u ïa klam eh te kut khlem shna. To haduh u dep shna syndon to pynlait noh ba da pynlait ïa kate. Ba man bun ïa ka ri u wan ba ka jingblock. To ka contractor lane ki nongkreh daw ïoh ki ong man u block im ïoh thaw shna. Te te daw ba u leh noh khang bait. Tad haduh u dep u repair haduh u poi Malidor. Dep te ïoh pynlait noh ïa kane ka pakhang surok ïa ngi. Te khublei shibun. Nga u Ma Kyrchan Dkhar, u Vice President jong ka hapoh kane ka JAC, ba kynthup ïa ka East Jaintia Hills Truck Owner and Transporter Association, wa ka East Jaintia Limestone Supplier Association, ryngkat wa ka East Jaintia Truck Driver Association. Te nga ha kane ka por kitbok kitrwiang ïa kine ki nongshong shnong waroh ba kynthup naduh Malidor haduh Tongseng. Ba da ïoh skit wa da ïa klet shitom phi bad da ïa thiah miet phi u sngi u sñiaw ha jingïatoh wa kane ka jingkwah ïong phi. Te i na ka liang kam ka JAC ka wan da pynsñiaw ha jingïatoh wa ki le tylli ki seng truck. Ym hoi u duh jingkyrmen phi wa i na ka liang i met bad mynsiem da kyrchan ïa phi. Wa naduh wa sdang phi kane ka jingïakhih i da em bynta lang wa phi. Ei wa kane ka jingïakhih ïong i. Bad ngai skhem u ïasnoh kti lang kynthai shynrang ki man bei ki man pa. Wa kam u da ong ki nongïalam ïong kine ki JAC, kine ki rangbah shnong sha kine ki thaiñ. Wa kane ka jingïakhih u man ka urlong bad ka sorkar ym toh u pait ka i donhi tang haduh ki ha ki YouTube lane ha ki mobile. Katkum te nga kyrpad ïa ka sorkar wa u shim khia ïa kane khnang ïa u lait kam kane ka jingjia ka wa nangne shakhmat. Te kitbok kitrwiang ïa waroh ngai skhem wa kane ka jingangnud ïong nga ïong phi waroh u man ka urlong ha ki sngi u rang. Duh itei tu ba sidi. Biar le. To ha kane ka por, ha kane ka janmiet em hi kane ka thaw shnong Umkiang ha ka thaw da pynman ïa ka jingïakhih wa dawa namar ka hok ïong ki. Katkam wa sngewthuh ïa wa ïa kane ka jingïakhih wa dawa namar u ïoh u surok wa bha wa miat. Da ïalam da ka JAC Namchiang hapoh ka jingïalam ïong ma Lasting Pala kam chairman, ma Lopli Bareh kam secretary. Te ïoh skhet i ïa ka jingïatylli ïong ki khon ïong ka dong Namchiang naduh na Tongseng haduh Umkiang haduh Ratacherra. Nga kwah pynsñiaw hi por wa lada pait i long i man hi jingskhet i leh u duk i paidbah u wan dei ud u wan dei nam bait ne mynta u ïoh ïa ka hok. Kynthup haduh u surok haduh u koit ki khiah kamjooh leh ki wi ki ar. Ka luti wa toh u lai na Ratacherra na Umkiang sha Khliehriat man ko ka short distance. Hynrei ne mynta ne da wa sih u surok da pynman ko ki haduh u poi da ki phaw phaw kynta. Te nga sñiaw ïa nga kane ka jingïakhih man ko man genuine bha bha ïakhih. Wa na liang paidbah nga sngewthuh ïa nga man ki la kam wa assist ki ïa ka sorkar. I daw toh hi jingskhet u paidbah ïoh lai u surok u luti wa miat wa bha ïa u man katkam ka jingïaid ïong ka por. Hynrei ïoh ïa wa da ka jingmih ïong ki nan ha pyrdi surok, da ka jingmih ïong ki lum ha pyrdi surok, da pynduh ko ïa u paidbah wa u lai u pynemkam ïa u surok. Hei wa ïa ka strike ym ong o da sdang duh ka JAC, ïa ka strike da sdang lypa da ka sorkar hi. Ka wa sdang da wa pynmih ïa ki nan ha pyrdi um, ka wa sdang da wa pynmih ïa ki lum ha pyrdi um. U paidbah ha ka jingeh ha ka jingshitom u wan synrop u wan assist ïa u sorkar u pynman kam ïa ni. Na ïoh na wi por wi por ka sorkar ym kit khia ko ïa ni. Da mad skhet ki la shu san sien ïa ki jingkular ki wa thok. Da ïoh ïa jingkular ki wa u ong u chna mynstep wat ka Meghalaya High Court, Nin u snem u bnai 10 leh da pynmih ïa ka order da ong ki wa u pyndep ïa u surok hapoh 4 bnai. Ym em pyndep. Ong biang ki u bnai wa lei da pyndep ïa u surok hapoh 5 ruh bnai. Ym toh wa em kane ka jingkhih ïong paidbah tang wi mur ïam ïa u surok. Te nga ini por u ong wa kane ka jingïakhih man ko kawa shong nongrim ha kawa ki manbei ki manpa ki waheh shnong ki khon khynroo kamjooh leh haduh ki khynnah ïoh ïa wa ïa mih ryntih ki da him da ka luti kawa jai jai kawa ym em ka jingmut jingthut ïa uno uno. Te nga na liang nga kitbok kitrwiang o ïa waroh khamtam u ïoh phi sait khiah wa biang ïoh u ïa phi u nang pteng ïa kane ka jingïakhih wa ïa kane ka jingïakhih ïoh ïa wa em kam u leh to ha spot hi thaw wa em jingchitom. Ne em jingchitom i lai hospital. Mlai sa kiwi ki thaw ym ïoh jingsumar i. Phi leh leh phi wa biang bha ha wa da leh phi ïa kane ka jingïakhih ha u thaw ha ki thaw kiwa em ka jingsaja ka jingchitom wa chyrke. Te khatduh khatwai U Blai kyrkhu ïa ki nongïalam yong ka JAC Namchiang, ïa ki paidbah nongshong shnong waroh, wa phi u man phi ka nuksa kawa bha tam na ka bynta ka thaiñ ka dong ka chnat ka yong i ha East Jaintia Hills kamjooh leh na ka bynta kiwi kiwi ki chnong, na ka bynta kiwi kiwi ki paidbah kiwa mad ïa ka jingeh ïoh tip kiwa manda em hi ka jingtylli, em ki kam kiwa mih u leh. Duh ni ktien, khublei shibun. Ba kine ki tymmen leh shitom ba ki haduh ka miet. Da miet la nang leh shitom ki pei. Na bynta u pynbha ïa ka surok National Highway 6. Ba ki nonghikai la plie leh shitom ha ki.